Hadien ka jingsaphriang ka video ba pyni ïa ka jingïania ka longkmie ba la shim dawai bad uwei u doktor hapoh kamra emergency jong ka Civil Hospital Mawkyrwat, ba la jia ha ka step 5 tarik u Nailar 2024, na ka liang ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, South West Khasi Hills District, ha ka por janmiet ka la maham ïa ki doktor, ki officer bad kiwei de ki nongtrei sorkar ba ki dei ban shakri da ka jingsngewrit haba ki shimti ka kamram ban shakri u paidbah. Ka la seng ka la kyntu ruh ïa ki paidbah ba kim dei ban shim kabu tang namar ba don ki seng bhalang, hynrei dei ban don ka jingïaburom markylliang. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingïakynduh ïa utei u doktor bad kumjuh ïa katei ka longkmie, u samla Pynskhem Kharjahrin, General Secretary, u la ong ba um sngewthuh shuh mano ba bakla bad mano ba dei, namar la shu ïakynnoh iwei ïa iwei pat. Hynrei ka seng ka la pynïasuk noh ïa baroh arliang mamla da kaba phah ban pan map markylliang. Ka dei katu ka issue ba mih mynne hapoh Civil Hospital mynne hapoh Mawkyrwat. Lada wan mih mar ïa ïoh ïa jingtip katu ka jingjia kaba jia tu. Te hadien ba ngi la kren bad kitu ki doktor ki ba dei katu ka bynta ba jia mynne. Te ngim sngewthuh uwei kynnoh uwei, uwei sngewthuh kynnoh uwei, tang ba kaei kaba ngi ïakren mynne ka long ba ngi la dawa ban in pan map markhmat na itu i nongpang iba wan shim dawai mynne. Hooid, ngim lah ban tip ba ka dei ka bynta jong no, mano ba bakla, mano ba lait, hynrei ngi shu ong tang kane ba kane kam dei shuh ka first objection kaba ngi ïoh na kane ka hospital. Te naduh ki nongtrei ym dei tang ki doktor, wat ki nurses ruh, ki staff kiba don hangtu, kiba trei ha ki bynta bapher bapher. Kam dei tang re ba ong tang ïa itu i doktor, hynrei ïa baroh ngi dawa ba nangne shakhmat kan ym jia shuh kum kane ka jingjia. Hooid, ngi la ïoh complain la bun sien kaba ïadei bad kane ka juk ka bynta, hynrei mynta ka paw pat kumne. Hynrei ha kine ki por ba la dep wat la ngi ïoh complain ruh kam shym la paw ei ei. Hynrei dei lyngba jong kane ka sngi kaba mynta kaba paw kumne. Te na ka liang ka jong ngi ngi shu ong kumne ba haba phi dei, ngi dei ban sngewthuh. Haba ngi ong shakri paidbah, ngi dei ban sngewthuh. Haba phi wan trei hangne, ngi hap ban long ki shakri na bynta u paidbah. Hooid, ngi sngewthuh ïa ka jingkhia kam, ïa ka jingkhia ka kam jong ki doktor, ki jong ngi ruh ngi don la ki kam bapher bapher, ngi ruh ngi sngewthuh ka jingkhia ka kam, hynrei ngim dei pat da ban ong ban ka ktien ka thylliej jong ngi tang ba ngi khia ka kam ngin long harass noh, ngin long khor khor noh kaba pynlong ïa ki nongpang ba haba leit shim dawai ruh ha jaka ban jem, ha jaka ban koit, sngew kumba nang jur shuh ka jingpang, la dei tang ma kane i jingpang ba rit. Te mynne da ka jingsngewthuh jingmut lang ngi la khot ïa baroh arliang hangtu bad itu i nongpang iba wan shim dawai, namar itu i khyllung, kumjuh ruh bad doktor, te ngi la phah pan map markhmat ba nangne shakhmat ba kan ym don shuh re kano kano ka bynta kaban jia kumba jia ha kane ka juk ka bynta. Hooid, kumba ngi ong naduh kaba nyngkong ba ngi burom ïa ki nongtrei sorkar baroh haba ki wan hangne hapoh district jong ngi. Tang ba ka tang kawei nga shu kwah ban ong ba hapoh district jong ngi ngim dei shuh re kiba dang dum, ngim dei shuh re kiba dang bieit. Te lada phi wan ruh ngi kyrpad phi wan da ka akor ka burom seh. Haba kan long ka jingsngewtynnat na bynta jong ngi ruh kiba donkam ïa phi bad phi ruh kiba ai ka jingsumar na bynta jong ngi. Te kam dei tang re ba nga ong pynsngew tang na bynta ka health department hangne hapoh South West, hynrei sha baroh ki department sorkar hangne hapoh Mawkyrwat. Nga ban ïa kata ha kajuh hi, lada phi wan da ka lynti ka akor ka burom, katno tam ngi lei lei ngi burom bha ïa phi. Hynrei lada phi wan da ka attitude kabym itynnad, da ka jinglong kabym itynnad, da kaba shai ngi ong lada phi dei makna u officer, phi dei makna u engineer, phi dei makna u doctor ruh, ngim tip phi dei uei. Hynrei lada phi pyni ïa ka burom ka akor, wat lada phi dang dei tang khynnah ruh, ngin burom kajuh ïa phi kum ki rangbah. Hynrei lada phi dei makna ki rangbah, hynrei phi pyni ka attitude jong phi kabym itynnad, da kaba shai ngi ong ïa phi ba ngim dei shuh re hangne hapoh South West kiba dang bieit, kiba dang dum, kiba dang duna ka jingnang jingtip. Te tang kane kawei ka khubor kaba shai, bad mynne ngi la ïa pyndep ïa katu ka bynta, ngi la da ka lynti ka jingsngewthuh jingmut lang baroh arliang, bad nga kyrpad ïa ka hospital hangtu ruh ba nangne shakhmat kin ai ka jinghikai na bynta ki nongtrei jong ki hangtu ba kumno ban treat ïa ki paidbah. Bad nalor kata ruh nangne shakhmat nga kyrpad bad nga dawa jur ba na ka liang jong ngi ka seng ba kan ym jia shuh re kum katu ka jingjia kaba jia mynne. Ki paidbah ruh haba ngi leit shim dawai, haba ngi leit hangtu ha hospital ngi shah sumar, ngim dei ban shim kabu than kit. Te ngim dei ban tang ba ngi shah sumar hangtu, hooid ngi sngewthuh ba ki ruh ki khia ka kam. Te ngin ïaid da kata ka lynti kan ba ngin sngewthuh lang ba kin da peit ba kin da ïoh kan ha kata ka lynti kaban wanrah lang ïa ka jingsngewthuh lang ka ban ïa bit ïa biang lang hapdeng ki nongtrei hangto bad ngi. Hynrei ym ba tang namar ba ngi don ki seng bhalang ba phin shu shim kabu noh ïa kata ruh kam lah ban long. Hynrei ngi ruh ngi hap ban ïeng ha kata ka nongrim ba kan don ka jingïa bit ïa biang lang. Ba ki doktor ruh kin ym shim kabu ïa ki nongpang bad kumjuh ruh ki nongpang kin ym shim kabu ruh ïa ki doktor kiba don hangto. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.